Jar jar ki party, du ki em nongkyrchan bha, tang waroh ki party, ki nongkyrchan ïa kiwi taban ki party, du ki ïoh suk, du ki em burom akor, du ki tip bru tip blai bha. Hynrei kat ki nongkyrchan ïa ka VPP te ani ni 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 ni. Ma dei em ki e prize ïa phi, hei rukom comment pynsih, hei rukom tim bru, hei rukom kynnoh bru nong. Phi hi ki nongkyrchan VPP wow rah ïa ka first prize. Da lut ka poisa na poh borti, kate da sdang ha ki thad kup u khrong pisa, da sdang u khrong pisa ha ka thad kup, da sdang u khrong pisa ha ki muna. Wah, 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 wah. Kya game khelta hai re mamu. Ong phi te i da chah thied ïa ka party NPP, i da bam pisa ïa na ka party NPP. Nga ïoh phi wa jur wa bam poisa ki paidbah. Nga ïoh phi wa jur wa bam poisa na ka VPP. Kamon sarom phi, nga na ïoh sarom sang aga ne. Bait bait phi khrong da ka poisa ki duk ki duk dem te, te pynlang te ïa bam te. Hai hai ka ra da ga ne. Mut phi nong paralok, kine ki nongkyrchan VPP, ki wa chong chit bha u comments, u comment sih, u comment sang ïa ki MLA, ïa ki ministers ïong i nong, kitu to waroh du ki da kdang pisa bait na ka VPP. Mum to ruh da kdang pisa ki na ka VPP, mne sarom ki u comments haduh ka kat itu. Ïoh phi tip kine ki nong comments nong, em ki kamwa 20 30 ngut. Tang wa chna ki da ka fake account, uwi uwi bru haduh 10 ha san tylli ki fake account chna ki, ïoh comment pynsih ïa ki ministers, ïa ki MLA ïong i. Kine ki nong comments pynsih nong paralok ïoh phi tip ki da ka bai bnai ïoh ki. Lada phi kynnoh phi i bam poisa i te i leh tip ba i so wa phi leh bam poisa phi. Mum to wa bam poisa phi ïa phi na ka party VPP, kamnu tip phi kynnoh i wa i bam poisa i na ka party NPP. Pynïoh wa tip phi kynnoh i wa bam poisa i na ka party NPP. Pynïoh phi leh wa da bun bam poisa phi na ka party VPP. Neitei daw chong chit phi haduh ka kat ini, haduh mem sarom em marain de phi, haduh mkheiñ de phi ki kur ki jait ki yung ki sem ïong phi. Bait bait phi ïa tim de sih de sang. Ki wa da kdang poisa na ka VPP, ki wa da dep bam bun ka poisa na ka VPP, comments. Ham dam u comments. Hynrei kitu kim pu em u ïoh u bam ka ka poisa VPP, ta ham pu comments tang uwi lane tang kawi le. Sngewbha. Lada comments phi iwi dak, la comments phi san tylli hynriew tylli ki dak, la tang wa to i wa comments phi nei bynta ka party VPP, pynïoh kite to ki wa da kdang, ki wa da dep bam ka ka poisa ïong ka VPP. Mto du phi wa tip u kynnoh i wa bam poisa i na ka NPP. I leh tip ba i u kynnoh wa to phi da kdang poisa phi na ka VPP. To comments hini kitu ku da kdang poisa, kim pu em u ïoh bam poisa, ham pu comments. Khublei ïa phi waroh ki paralok ïong nga. Ïa chem wan i next video. Dang kat pu dep ka by election MP nga daw klam. Ma khang phi nga kat wa khang, ma kynnoh phi nga kat wa kynnoh, ma beiñ phi nga kat wa beiñ ne. I wa tip o ïa jingskhet ngam dam o nga daw klam o.